Nyngkong eh ngi ai nguh ïa U Blei ba u la don ryngkat bad ka jingim jong ngi. Te nga ai khublei namar ka jingseng samla Kylawpati ba la khot ïa nga ha kane ka bynta ban ïakren kyrpang namar ka kam mo, namar u shakri jong U Trai. I Saheb Joy ha ka jingïadei ka jong i, ka jingïaid lynti jong i ka ministry hapoh Phalee. Te ka kyrteng jong nga dei i Mangkara Rimai, ka shnong jong nga dei napoh Mustoh. Nga don hapoh ka balang ka jong U Blei Mustoh, hapoh ka circle Shella bad district Shella. Haba ngin ïakren shaphang i Bah Joy, uwei na ki shakri jong U Trai, ngi lah ban ong uwei u nongseng mo ïa ka balang ka jong U Blei. La kha ïa i ha ka shnong Mawsyrwait, ha shnong Shella. Te ha ka 12 tarik u June 1884. Te i la khlad ruh ha u snem 1959, ka 1 tarik u November. Uwei na ki shakri jong U Trai uba baroh ngi tip mo, kyrpang namar ki parabangeit jong ka balang jong U Blei. Ngi don ha ka balang, te ngi sngewthuh hi ka jingïaid lynti jong ka balang dei lyngba une u shakri jong U Trai. U Bah Joy u dei uwei ba ka, ngi ong ba ka stied ka jong ngi mo, ka burom bad ka leh burom na ka bynta jong u, kyrpang hapoh ka balang ki kynmaw ïa ka jinglong ka jingim ka jong u, ïa ka jingïaid lynti jong u kum u shakri jong U Trai. Te naduh ka por kaba u la sngewthuh shaphang kaba bha bad kaba sniew, ngi lah ban ong shaphang ka pop bad ka hok. Te u long uwei u briew uba ïeit ïa U Trai, uba sheptieng ïa U Trai. Bad kyrpang ruh ha ka, u long uwei u nongseng mo ïa ka balang ka jong U Blei, u dei uwei uba ïohi jngai ïa ka kam ka jong U Blei bad khamtam ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ym tang katta ruh u dei uwei uba u nongmihkhmat, ngi lah ban ong, ha kane ka kam politics, ka hima sima. Bad ka jingmih ka jong u ruh mo kam dei na kano kano ka daw, na ka daw briew. Hynrei ngeit ba dei ka jingkhot ka jong U Blei ïa u ban trei ha ka hima ka sima, ban synshar mo. Te hynrei ngi ai nguh ïa U Blei ba une u shakri jong U Trai, wat u la trei ha ka kum kata ka kam ruh, hynrei ka jingngeit jong u kam shym la kynriah na U Blei. Te to ha ka jingïadei bad ka, ngi lah ban ong shaphang ka jingim mo jong i Bah Joy. Te ngi ju ïoh pateng mo, ïoh ïathuhkhana haba ïadei bad kine ki riewtymmen. Te nga ju sngewtynnat ban kylli i shaphang i Bah Joy. Kawei kaba long main ha u Saheb Joy kaba u ïalap ka dei shaphang ka jingkhuid. Bad khamtam u kren beit shaphang ka pop mo, ba ki briew ki leh pop, ki im bad kane ka pyrthei, hooid ki long Khristan, hynrei ka jingim jong ki pat dei ka jngai bah na ka mon ka jong U Blei. Ha ka bym poi pyrkhat mo, une u shakri jong U Trai um ithuh ïano re ïano ki briew ki jong U Blei, ngi lah ban ong um ithuh lada ka long kita ki nongïalap, hynrei u shu ïaid ïalap beit marwei marwei. Te ngi ai nguh ïa U Blei ha ka por ka bym poi pyrkhat, wan hapoh Mylliem mo, ne madan ïing syiem ki ong mynshuwa. Un la poi to ka jaka, un ïalap kein. U ïakynduh ïa u Wali Mohon Roy, ki ïakynduh ruh ïa u Bro Jibon Khain. Te ha jingïakynduh jong u kim shym la ithuh. Hynrei kaba sngewtynnat u Saheb Joy u ong, haba u sngew, u ong kine ruh ki dei na kajuh ka jingngeit, kajuh ka jingïalap mo, kajuh kata ka nongrim kaba ki ïeng kum ki khun ki jong U Blei. Hadien kata u la ïakynduh bun kita ki rangbah, nangta kita ki nongïalap kiba ïaid ryngkat ryngkat, ki la don kawei ka jingmut. Bad kaba pynskhem ïa u Saheb Joy ka dei ryngkat bad ki ba kin ïaseng noh ka balang, ka dei ka balang ka jong U Blei. Te ngi ai nguh ïa U Blei, une u dei u shakri jong U Trai uba ka balang ka jong U Blei haduh mynta mo ki dang kynmaw, ki dang kynmaw pateng la pateng ïa ka jingïaid lynti jong une u shakri jong U Trai bad kiba sdang ruh ïa ka balang ka jong U Blei. Bad haduh mynta ka balang ka jong U Blei hi ka ïeng ha kata ka nongrim jong ka jingkhuid bad ban ïalap ruh ïa ka hok pyrshah ïa ka pop. Ka jingong Saheb Joy mo, ka jing ngi ju kylli ki tymmen mynshuwa, ki ong balei ngi khot Saheb. Te ka ngeit ba long mynshuwa ki kham burom mo, ki briew ba long riewkhraw. Te ki thaiñ jong ngi lada wan ki briew ba long kham phylla, ki ong Saheb. Dei na kata ka daw i thaiñ jong ngi ki ong Saheb, Saheb. Ki briew ki kham sngewtynnat ïa i, kham burom ïa i. Sa ki tip ba u dei u riewkhraw. Ta ka daw ki ai u, ki khot ïa u Saheb. Hadien ka jingtrei jong i ïa ka kam ka jong U Blei, te i la ïaid shaphrang, i la pyntlun ïa ka kam ka jong U Trai, kumba ong mynne, i la leit kylleng kylleng ban ïalap ïa ka gospel. Te ha ka jingïaid jong i kam kut tang ha shnong Shella, lane kam kut tang ha Mylliem lane Sohra, tang ter ter, u ïaid kylleng mo ka Ri Khasi Jaiñtia ban ïalap ïa ka gospel. Te ha ka jingïaid lynti jong u ka wan sa kawei ka jingpasiaw na U Blei, kaba U Blei u khot ïa u ka dei ban long, ban mih, ban long kum uwei mo, ban mih ha kane ka kam politics nga ban ong, ha ka hima sima, ban trei na ka, namar u ïohi ba kine ki Khasi jong ngi, Khasi Jaiñtia ki long kiba rit paid eh haduh katta katta. Te u sheptieng kein ïoh ba ngi duh noh ïa kata ka jinglong tynrai ka jong ngi. Hynrei une u shakri jong U Trai u don la ka jong ka thong. Bad kata ka thong ka dei ba un ïada ïa ki ïa kine ki jaitbynriew kiba rit paid ki jong ngi. Bad ha kajuh ka por u ïohi ba don jingma ha kaba ïadei bad ki khyndew ka shyiap. Dei na kata ka daw une u shakri jong U Trai u la wanrah mo ïa ka District Council hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Te ngi ai nguh ïa U Blei lyngba ka jingtrei shitom ka jong i, ka jingïaid jong i shaphrang. Te ngi ïohi haduh mynta ka long kumba ka long, bad ka don ruh ka jingïada namar ka shyiap ka khyndew. Hadien ba u la leit sha ka politics u mo ban long kum uwei na ki nongïakit hapoh ka hima sima. Hynrei kawei kaba sngewtynnat ka long une um shym la kynriah na kata ka jingngeit. Long ban sheptieng ïa U Blei. U ïaid ryngkat ryngkat bad ka trei na bynta ka hima ka sima ban pynwandur na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei um shym la kynriah na kata ka jingngeit kaba u don. Bad u long ruh u briew uba sheptieng ïa U Trai, u briew uba ïeit ïa U Blei. Dei na kata ka daw ba U Blei um shym la ïehnoh ïa u ha kano kano ka kam kaba u trei. Ka phali, lada ngi ïakren naduh kata ka por mynshuwa kaba i Bah Joy dang don. Te ka phali ka dei kawei na ki, nga lah ban ong, ki ïew kiba heh duh hapoh ki thaiñ Shella. Te kane ka phali ka don ha, nga lah ban ong, hadei border mo hapoh Shella bad kine ki Nongtrai. Te mynshuwa ki ong Shella, te ka don beit hapoh Shella. Te ha kane ka jaka ka dei ka jaka kaba kham long ha them duh, ngi lah ban ong, ba la ker sawdong da ki lum. Te hangne ka dei ka don kawei ka ïew kaba heh bha. Ym dei tang ka ïew, ki don ki ïing ki sem. Nangta hapoh phali ki don ruh artylli ki ïing mane. Kawei ka ïing haneng phali, kata ka shnong ka dei Nangbah, ka dei ka balang Presbyterian bad ka balang ka jong U Blei. Te nga ïoh ban ïakren bad ki riew tymmen na shnong, nga kylli, ha kata ka por don kine ki tymmen mo, ki tymmen, ki para bangeit na ka balang jong U Blei napoh Mustoh, ki ju leit jingïaseng beit hapoh kata ka shnong Nangbah, marjan bad ka phali kein. Te kane ka phali ka long ka, ngi lah ban ong, ka shnong kaba itynnad bha, kaba ki briew ki sngewtynnad bha ban leit ïa ka, wat la da jngai, hap ïaid ki kjat, hynrei ki ïeit bha ban leit na ka jaka. Bad shisien shi taïew ki long ka ïew. Bad kane ka ïew ka dei kawei ka ïew kaba heh bha hapoh ki thaiñ Shella. To ha ka jingïadei bad ka ïoh ka kot ha kine ki thaiñ phali kein, ha ki ïew ki han, kumba nga ong ba ka dei ka ïew kaba ki briew ki khaïi. Lah ban ong ki marbam, ki mardih. Nangta ki don ka ïew, ki dukan kiba heh bha. Te ki briew kim da dei eh ki briew kiba riewspah. Te hynrei ki briew ki long ki briew kiba duk, mo, kiba im kamai jakpoh, ngi lah ban ong. Te hynrei haba ngi ïakren shaphang khaïi pateng jong ki bad ha ïew, ka don beit ka ïadei ka ïathied. Te ym dei tang kata, khamtam na u Sohñiamtra, mo, mynshuwa ngi ju ïohsngew ki don ki khana, ym dei tang kiba da long real, ngi lah ban ong, ba une u soh u mih bha ki thaiñ Shatei. Ki briew ki muna Nongtrai, nangta na kiwei ki jaka ki wanrah hapoh phali, te na phali ki khaïi hangto, bad ka don ka jingïadei mynshuwa hapoh Bilat bad u Saheb Joy. Te kine ki soh ki ju wan kit kine ki aeroplane napoh phali shapoh ri Bilat. Ha ka jingtrei ka jong i Bah Joy ïa ka kam ka jong U Blei phali, mo, la ïaid na ka por sha ka por, ki dei ki thaiñ lajong. Te nga ngeit ba i Bah Joy kaba nyngkong eh ka ministry kaba i kwah ba in trei napoh ïing. Kumno ban ïarap ïa ki briew ha kito ki jaka ba kin mad ïa U Trai. Da ngi kren ïa ki briew jong ngi mynshuwa shatei, kim dei ki briew kiba tip ïa U Blei. Ki dei ki briew kiba jngai bha na ka mon ka jong U Blei. Te ha ka jingïaid lynti jong u, u ïohi kaba kum kata. Ym dei tang kata, ka don beit ka ha ïew, mo, ngi lah ban ong ki thaiñ ïew, ki don beit ki jingeh jong ki briew. Kita ki jingïaleh kiba u Soitan u wan pynthame ïa ka jingim ka jong ki. Te u Saheb Joy u ïohi kaba kum kata, u ïalap. Mo, ym dei tang u ïalap, nga lah ban ong u ïasyllok bad ki. Te bunsien u ju ïalap hapoh ïew. Ka jingïalap ka jong u ha kane ka ïew phali ka dei ba ki briew kin phai sha U Trai, ki briew kin leh ïa ka mon ka jong U Blei, kin pynsngewbha ïa U Trai bad khamtam kin sheptieng ïa U Trai. Hynrei ha ka jingïaid lynti jong ki briew, u Saheb Joy u ïohi ka jinglong ka jong ki, bunsien ha ki ïew ki hat, mo, khamtam haba don kine ki kam khaïi pateng, ki kham leh klet ïa U Blei. Te u Saheb Joy um shym la shongthait, u ïa ïalap kein ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong ki, u ïa trei ïa ka kam ka jong U Blei. Te ki don ki jingbym sngewthuh jong ki bad khamtam ka jingbym pdiang jong ki ïa U Blei. Te ha kawei ka por u Saheb Joy, katkum ka jingïathuhkhana ki ong ba u ïalap kein, u ïalap ha kane ka jaka, katba u nang ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei kata ka khubor kaba wan na U Blei u ong ba, katne phi ïa don ha kane ka ïew, mo, phi ïa ïaid, phi ïa die, phi ïa thied. Hynrei kan don ka por kaba U Blei un sa bishar ïa kane ka jaka, ba kine ki ïew ki hat baroh, kine ki jaka kin kylla tharia, ki ïing ki sem, ki soh ki pai baroh kin sa pur da u Jeremy. Te haduh mynta ngi ïohi ba ha kato ka por mo, ka u sep joi u kren ïa kane. Katba ki jingïathuh jong kine ki riewtymmen ki ong ki don arngut kita ki rangbah. Haba ïohsngew ïa kine ki subitar, ki leit ban kylli u sep joi, balei phi kren kulmar? Mo, balei phi kren kulmar? Haba kat kane ka ïew hapoh Shella kaba heh duh, ki briew ki ïeit ban wan hangne. Phi ong kumno kane ka ïew kan sa duh noh, lane kine ki jaka kin sa kylla tharia noh? Bad khamtam kine ki soh ki pai lane kine ki ïing ki sem katne la don ki paki dulan, kumno kine ki ïing phi ong ba kin sa pur da u Jeremy? U sep joi ka jubab kaba lyngkot u ong beit, ka bun U Blei. Te ngi ainguh ïa U Blei ba kane ka jingkren jong u shakri jong U Trai kam kut tang hangta. Bad hadien katto katne, hadien la ïaid katto katne ki snem, ka la nang duh, ka la nang duh. Bad ha kaba khatduh, hadien ba kata ka ïew baroh ka la kynjah jar, i don sa tang iwei i tymmen iba sah khatduh hangne hapoh shnong Phaly, i ju ïaid lynti na shnong jong ngi man ka miet da tymmen. Te hadien ba ine i tymmen ym don shuh na pyrthei, kane ka Phaly ka la sah, ym don shuh ki briew kiba ïaid hangta, ki briew kiba sah hangta. Te ki ïing ki sem ki la pur u Jeremy. Ym tang kata, kane ka shnong, kane ka ïew ka hat ruh hangta, ki la don sa tang ki mawtharia suda haduh mynta. Te ki briew ki sngewtynnat ruh mynta ban leit, kum ban leit kai hato ka wah, don ka wah kaba heh bha, ki ju ïeit bha ban ïa leit khwai hato ki jaka. Bad ngi sngewnguh ïa U Blei ba kaei kaei kaba wan na U Blei ka long kaba dei shisha. Namar kano kano kaba wan na U Blei, kaba wan hi na U Blei ka jia. Mo, lyngba ki shakri jong U Trai. Ka shnong Phaly, nga lah ban ong ïa phi da, mo, haba ngi la leit hato ka jaka ryngkat bad ki samla na Kawlapati, ngi ïohi ïa kata ka jinglong jong ka ba ka don hapdeng khlaw. Mo, sawdong ki lum ki ker ïa ka, bad ka don ka wah kaba itynnad bha. Bad ym dei tang kata, haduh mynta ki nongrim ki sah ha kane ka shnong Phaly. Bad ngi ïohi ruh da la ki jong ki khmat, ngi ïarung ngi ïamih ïa ki jaka, ngi peit ïa ka jinglong ka jong ka. To ha ka jingïadei bad kine ki ïing hapoh Phaly, te kumba ngi ïohi da la jong ki khmat ba kine ki ïing kim dei shuh ki ïing kiba rit, ngi lah ban ong. Hynrei ka plan ka jong ki ba shna dei ka ïing ba skhem. Ngi peit naduh ki jingkhang, naduh kine ki maw kynroh, ngi lah ban ong. Te ki maw kynroh nga tharai tang ki thaiñ jong ngi kum ki jait maw ba ki briew kiba donkam. Te ym dei tang shi syrtap, ar syrtap ki buh ine maw khnang ban kham skhem ïa ki ïing. Te kine ki briew ki la mut ban sah junom hato ka jaka. Long kim mutdur ba kan jia kumne, ki hap ban phet shnong noh na kato ka jaka. Te ha ki por mynshuwa long lada ngi leit mynta, long ngim lah mutdur kan haduh katno kine ki briew, ka jingstad ka jong ki ba ki lah ban pynlong kumto ïa ki ïing ki sem jong ki. Ki donkam ban kit ïa ki tiar ki tar, kata ki kjat ngim tip haduh katno kynta shuh ki hap ban ïaid kjat. Mynta haba ngi ïaid tang katto, tang 2 kynta tam ruh ngi sngewthuh ïa ka jingthait. Hynrei kine ki briew kiba don hato ka jaka mynshuwa ba kin tei ïa ka ïing ka jong ki, te ngim tip haduh katno ka jingeh kiba ki shem haduh ba kin da lah ban pynlong ki ïing kumto. Ki ïing da ngi peit ïa ki khmat jong ngi, kam dei shuh kaba suk ïa ngi por mynta ban shna ïa ki, ban tei kumba ka long. Da ngi peit naduh ki jingkhang kiei, haduh mynta ki jingkhang ki sah hangto. Namar ym don ba lah mano mano ban rah lane ban bah noh ïa ki. Te mynshuwa kine ki briew ki long ba stad, wat la ki long ha nongkyndong ruh, hynrei ka jingstad jong ki pat de ka paw haduh mynta kein. Ngi kumno khamtam ban tei ki ïing ka sem ka jong ki. Te ka jingkhang, kane ka jingkhang da ka ïing jong ki, kumba ngi ïohi na ka khmat jong ngi, ka dei da ka nar mo, kaba khia bha kato ka nar, kaba kham shitom ha ki briew ban bah ïa ka. Ban da dei kaba kham sting, nga tharai ki briew ki la ïarah noh ïa ka. Hynrei da ka jingkhia jong ka, kim shym la lah shuh ban rah ïa ka, ki shu buh ïa ka haduh mynta. Ka long beit kumto kumba ka long. Te ngi sngewkmen ba ka Phaly haduh mynta ki briew ki ïai wad ïa ka, ki kwah ban leit to ka jaka. Namar u shakri jong U Trai u la dep kren, bad u shakri jong U Trai u la ïalap ruh kane ka jaka. Te dei na kata ka daw ki ïeit ban leit to jaka ban peit ïa ka, kumno ka long kumba u shakri jong U Trai u kren. Dei na kata ka daw ba U Jisu u ong ba ïa ka jingshai, ïa ka sharak ka mngithang, ngin ym lah ban buhrieh hapoh ka shang. Hynrei ba ka pyrthei kan tip bad kan ïohi. Te ha ka jinglong ka jingim jong ngi kum ki khun ki jong U Blei, to ngin long ka jingshai kumba une u shakri jong U Trai u ïa ïalap ïa ka gospel. Lada u don ha kano kano ka jaka, da u im kumno khamtam ha ka kam hima sima, hynrei kaba sngewtynnat ka long um klet ïa U Blei, u ïaid ïa ka lynti ba pynsngewbha ïa U Trai. Te ha kaba ïadei bad kane ka bynta, haba ngi la ïoh ba ngi ïakren shaphang une u riewkhraw, ngi lah ban ong u riewpyrkhat, bad khamtam uba seng ïa ka balang, uba ka balang ka jong U Blei ka ïeng haduh mynta. Te une u briew uba ngi burom haduh katta katta. Te ka jingburom ka jong ngi ka long ba ngi sngew ïeit ïa u. Te kum ki nong Shella, ki para shnong, namar nga dei na thaiñ Shella na Mustoh. Te nga sngewtynnat palat ïa une u briew. ba khamtam ïa ki thaiñ ki jong ngi, ba ngi dei ban sngewsarong ba ngi ïoh kum une u briew uba long riewkhraw ba ka pyrthei hi ngi lah ban ong ba ka tip shaphang jong u. Te na ka bynta ki para shnong, ki para thaw, ki para dong, te nga kwah ba ngan ai mynsiem na ka bynta jong phi ba ngim dei ban leh klet ïa une u briew. Namar bunsien hapdeng jong ngi ki, ngi lah ban ong kine ki rah rit mo, ba ngi klet ïa u. Lada ngi klet shaphang u Sahib Joy, bun ki bym tip. Te lyngba kane kaba nga ïoh bynta ha kane ka por, nga kwah ba ngan ai mynsiem ïa phi ba ngim dei ban klet ïa une u riewkhraw jong ngi. Ba ym dei tang u la rah burom ruh ïa kane ka, ngi lah ban ong ïa kane ka shnong ka thaw ka jong ngi, ki thaiñ ki jong ngi. Te kum une u briew ngi dei ban kynmaw, ngi dei ban thuh khana pateng la pateng ha ki khon ha ki ksiew ki jong ngi, khnang ban ïaisah khana pateng na ka bynta une u riewkhraw jong ngi. Te ha kaba ïadei bad u Sahib Joy ha kane ka juk jong ngi mynta ne, te kaba nga kwah ka long ba kum ki briew mo kiba la shai, ngi lah ban ong, te ngi dei ban bud kine ki lynti na ki diengjat jong une, ba une u la ju wanrah ruh ki jingroi ki jingpar, ym dei tang ha thaiñ Shella ngi lah ban ong, hynrei ka jingroi jingpar hapoh ka state hi baroh kawei. Kumne ngi im, kumne ki long ruh dei na ka bynta u Sahib Joy. Te kaba nga kwah ban kren na ka bynta jong ngi, ngi donkam ban, ngi donkam ban duwai ïa U Blei. Ka jingduwai jong ngi ka long ba U Blei un sei ïa kita ki briew kiba ïeit ïa u, kiba ïeit U Blei, nangta kiba sheptieng ïa U Blei, ym dei tang kumta, bad khamtam ki briew kiba wanrah ruh ïa ka roi ka par, kiba ïaid ïa ka hok, ïa ka jingshisha, kiba kloi ban kren ïa ka jingshisha, bad khamtam ki briew ruh kiba ïeng ha la kata ka nongrim long ban pynsngewbha ïa U Blei. Te hangno hangno jaka ba ngi ïeng, lada ka long ha ka kam pyrthei, ha ka hima sima, ha ka politics, u Sahib Joy ruh u ïeng ha ka bynta politics. Hynrei ha ka jingïeng jong u politics, kaba sngewtynnat ka long um klet ïa U Blei. Te ngi ruh ngi hap ban ïaid kum kita ki lynti. Te lada ngi ngim ïeng bynta hangta, ba ïeng ban pynbha na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi, bynta ka thaiñ ka jong ngi. Te ka jingkyntu jong nga ka long, to ngin ïa bud ïa ki diengjat jong u Sahib Joy. Te to khublei shibun, ainguh nyngkong eh ïa U Blei ba ngi la ïoh ban ïakren namar kane ka por ryngkat bad kine ki para samla. Te nga ai khublei na ka bynta ka jingseng samla ka Lawpati, to U Blei un nang kyrkhu ïa phi, phin nang ïalong ka jingshai na ka bynta kiwei. Nga ngeit lyngba kane ka jingwan ka jong phi, ka jingkwah jong phi ban peit ïa kato ka jaka, ym dei tang ka jingkwah mo, ka dei ka jingsliang naduh ka dohnud ka jong phi, khamtam ba phin tip kham bha na ka bynta u briew jong U Blei. Te nga ai khublei ïa phi baroh, U Blei un nang kyrkhu ïa phi ki samla. To ngi ruh ngin nang long ka jingshai kumba u shakri jong U Trai u long jingshai, bad khamtam ngin skhem kata ka nongrim ka jong ngi ha ka ktien ka jong U Blei. Te U Blei un kyrkhu na ka bynta jong ngi. Ngin nang ïa duwai ba U Blei un nang sei ïa kine ki briew kiba ïeit ïa U Blei kumba long u Sahib Joy. Te ngin ïa duwai ba U Blei un ym ïehnoh na ka bynta jong ngi kum ki khun ki jong U Blei, khamtam da ki para samla, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.